khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kawei ka trok kaba kit ïa ki lyntang bad kaba don ïa u nambar ML 065885 ka la kylla khongpong hapdeng surok ynda ka la poi ha Lad Lummawbah, Upper Shillong, ha ka sngi Ba Ar ka 9 tarik u Nailar 2022. Kane ka trok kaba la ñiah da u Bah Direct Syiemlieh, uba la 50 snem ka rta, ka dei kaba dang wan kit ïa kine ki lyntang na ka shnong Mawïaban, West Khasi Hills District, bad thmu ban leit pynhap ïa kine ki lyntang sha dumpsite. Katkum ka jingïathuh jong u Bah Direct Syiemlieh, ka jingkylla jong kane ka trok ka dei na ka daw ba u la ïuh ïa ka brake jong ka kali hadien ba u la pyrshang ban ïada na ka jingïatakhuh bad kawei ka kali kaba dang mih na Lummawbah ha ka lad kaba pynïasoh bad ka surok bah. Ka jingkylla jong kane ka trok ha surok ka la wanrah ïa ka jingdheng kali kaba jur ha ka por 11 baje mynstep. Bad tang hapdeng katto katne por ki pulit ki la wan khwai noh ïa kane ka trok khnang ban pyllait ïa ka jingdheng kali ha kane ka surok. Por ba nga la ïeng shuwa hangtei te, ha por ba la bri kali nangne te, la ïaid, nga ïaid, la ïaid, la ïaid, la ïaid pat ka la wan cross biang sa kawei kali na tu na Lad Lummawbah shatu. Pat ka tan la ka tan ïa kali ba ñiah nga shatu ba kram. Haba ki ai nutri em, nga sngew kata baje kim pat shah em ban ïaid ki trok. Tip se ba la ïaid te ki ïaid lang kiwei nga bud nadien te. Ki la pyllait te ki ïaid kiwei na khmat te nga bud nadien. Ki wan kit na ei ne ki diang? Mawïaban. Mawïaban, Mawston. Ki mut leit buh sha ei sha dam. Sha dam. Em, shu ïa peit palat peit bah te shu da noh i te la wan ba shon tu shon tu. Hap lit hi te la ïeng pa sha te sha Nyumer. Nyumer. Te nangtei na Nyumer ki pyllait beit. Em, nangtei la Nyumer, la nangne la 5 met shiteng. 5 met shiteng.